scam ya kan ke jing stan bat ke jing sian happy ban ngakwa ban penipi kadon ke jing temu kadon ke jing temu haba ublai wai ya kan ke jing stan chingi bat ke jing temu ke jong trai kalong bangin nang ban shem pangkum no ban jit ya ka ba ne ka besniu kata ka de ke wai haba ublai wai ya kan ke jing stan happy Singapa lena pim bat scam ni ke jing start lena pim pentrai kam ke jing start haga jing jit nin bakla negata daw ngidon kam palat ke jing start ban yo ke jing suk ngidon di ngidai ban nang kum no manjit bat banjit ngidon kami ke jing start negata ko jing tumu ke jong blai haba ublai wai ke jing start show briu ko long ba ubriu un shempang kum no banjit ya ka baba kum no banjit ya ka baba nega besniu ndai banjit di besniu bat ka ba ke jing temu ke jong blai ba ai ke jing stan bangin nang ban shim ya ka rai ban pediang ya ka ba bahatam ban kentat ya ka besniu lemdor ke jing stan tenang hi ban shim ya ka rai te pin kelumar hanai ha ka ba pi apply ya ke jing stan ha ka no ka rai ka ba pi shim kan om long ka ba bakla bat kan om long ka ba do nong kitab jong Job kalnang ba arba pra kadekhat ka ba khat arter ter ngiti ba ke kitab jong Job kadon haga Old Testament kadon ru haga page ka ba ndrius pa nye bolai but katu kan niteliki dekat Bible ngan pule but ngan sedang ban hikai ka ting jong trai hanrai ha ai on chem ye ka jing stan but hangno ka jaka jong ka jing chem phang ubri tip ya ka dor jong kalam ni shem ya ka hagari jong kibim ka jingjeli ko ong kam don hanga bat ka durio ko ong kam don hanga la yo ya ka naga benta ka sier lam ni la theo ya ka dor jong ka de grupa la ban khen ya ka dor jong ka de sier opir dau onik ba ko dor lam ni da usepe ros ka sier bat ka yit kim la ban ya persyang bat ka lam ni ka jingdeng kiba daga sier na la kinom la ban ya pli bat ka onom ong e ya upai la lemni ya mau la shisha ka dor ka jing start ka kamkor ya grubi utopas ka ri Ethiopia umiring kat bat ka lemni onam khan ya ka dor jong daga sier na la nang no ti ka mi ka jing stan bat hangno ka jaka jong ka jing shempang na bala buri ikan nagi kemat ke imbaro bat larikom ya kan nagi simne ka abadan bat ke jingyap ki ong ngilios nyo dalagi skor ya ke jingbana jungka haga dikot ke ba arbolai ublai ken yu basiong tho ya galanti jungka bat mu batip ya ke jaka jungka na ba ukmi nadu hadu ki bakut ke kendau bat yo I hapo ke beneng baro ya kaban pelong ke jingkia igal air bat uteu ye ki da ke jingtau menba ula pelong ya ke hukum yastu menba ula pelong ya ke hukum yaslam bat ya ki lenti ya ke laili jong upertan hangta ula yo ia ka ba lupan benaya ka ula pen scam ya ka bat ula yit bahaya ka ro bat hau beri ula ong hakmi ke jing siap ting utrai kata galong ke jing sedang kata galong ke jing stan bat ka baken riak ni ke besniu kalong ka jing shempang ong ba nga amen ngala puli kam jong i ke dekat Bible kada i ke dekat Bible ki ba kordor ke ba hikai ngi ke ba pensnyo hangi shempang ga ni ke jing stan bat mentakas ngi ngan hikai ya ga ni ke jing hikai Ashwa bangin bu ai ke kerteng jong kang akwa ya pi pengin ya pai ne ke ting ke jong trai ne ke kitab proverb ne ke lenong ke balai kitab proverb ke lenong ke balai ke dekon kitab proverb ke lenong ke balai ke dekon ke bakat kendai bat ke dekon ke ba arpawai ngan pule utrai de jing stan ul seng nong rim ye ga kendau da jing champang ul pen scam ye beneng da jing tip jong u ye jing jeliu la pen pait bat ki beneng ki jing ki pen jaw ye ga umjer ko
kon wat ai bakin lek no nagi khmat jome to bat ia ke jingstan ka basisha bat ia ke jingsian penbuk na din jong ha ong du kesur bajam ong to bat ia ke jingstan bat ke jingsisha bat ke jingsian ngabu kertengi gani ke kubor to bat scam ia ke jingstan pila banto to bat scam ia ke jingstan aingo yo blay balamba ka ding jimpuli ka ni ka tin ka jong tro angi sion tro ba ka bible ka ya tho sha yangi bat ka ong bo utrai na do basdang jong ka jing thau ya ka beneng bat i ka kendo barok ki badana po jong ka utrai de ka jing start ula seng ya ka kendo da ka jing start klem ublay klem thau ya ka ni ka kendo bat i ka beneng i ki badana ka de ka bu shutau gumto hanai utau de ka jing start ka bomut udah pensyong nong rimba utau dai blay jangi ka ka ba ule da ka jing start na ka daw long success bat ka long ka ba itenan ka ba ipo iping bat ka long ro ka jinggur ku ba kraw yangi da ka jing start ula seng nong rim ya ka kendo bat da ka jing champagne ong ka ting ka jong utrai ula pen scam yiki beneng barok ki klor jong ka beneng ki jing tau ka ba dana sihit jong ka beneng barok da ka jing champagne utrai ula bu yiki udah bu baik bu renti ki na ka daw ki klem itu ko na marba dai da ka jing start ngai lerem dai da ka jing start tegala ai lakut ke pertai amen hananya aingo yo blay na gubanta kani ka jing start ka ba phala ga jong ngina ga jing tap ti yo try na mar ga jing start bat ka bible ka ongi gini kentin da ka jing tip jong u ye ka jing jelu la pan pa ye ki beneng ki jip ben jaw jer ha ka khon ka ba ro wei ong ko khon wat ai ba ki lai no na ki khmak ka jong me to bat ye ka jing start ka ba shisha bat ka jing sian nga aingo yo try ba nga lap ye ni ka bible pleng u try na do ba dang bo thau ya wat yo bru haka kendel kabamut ula tau yo bru haka dur jong uhi ngiti bahaya kata ni aingo yo blay baka bible ka ong how bru ong kini kintin tobat bahaya kata ka jing start kabamut na do basdang blay ula ai ya kini ka jing start how bru kamut la don lepa how bru ka jing start ka ba kinja bleng pide ban siang go yo trai na ka banta ka ni ka jing start bon ki berduai try ai nga ke jistan kam long ke kelaban duai ke mak try han ringa ko aban itu bi lembaga ni dekat bible la don lepas jwa ke jistan tapi amen ka jingi kai ke bangi yo ke long ke jing sha yang ni ko ba sha ke sni ngin siong tro ye ke nong rim jong ke ting jong try ke ego jing ku bo try lo gur ku yang ni bat pleng mentak sni ngi siong tro an pleng bala don lepas jwa ke jistan ngin rai ngim shem ya ka kadon ka por ngim siong tro ai kadon na markum gi britum siong tro hi hanai menta ka singi tran hi ka yangi haleluya na ka ta daw ka ni ka por ki kon gi jo trai ngangai pi siong tro kalong ka badon kam bandon ye ka jingstan na mar hagi kitab proverb kalong ka balai ka dekat ka bakat lai ka ting gi jo trai ong suk utau bru ba shem ye ka jingstan bat ba yo ye ka jing shem pang suk utau beriu ba shem ye ga jing stan bat ba yo ye ga jing shem pang na kata daw don kam mangabat na pi bangin yo ye ga ni ga jing stan na mar ha bangi yo ye ga ni ga jing stan kan don ga jing suk ha ga mensim jongi kan don ga jing suk ha ga jing shikri blai jongi kan don ga jing suk ha ga yin ga sem ga jongi na daw ban yo ye ga ni jing suk ni don kam ban tip bat ban shem ya ga jing stan na marbaga babel kong suk kita ki bashem ngangek mentagas ngi lemba jong ka jikai utrai unya lamingi ba ngin shem bangin shem ya ka ni ka jingstan na marla ngim shem ya ka ngim nang rokum no ban ngin yek se bakam jeli mentagas ngi le pim shem ya ka pim nang kum no ban don kamban shem ya ka kenang ba pinang ban
Nang tada mentaka singi ngai utran ya rap yingi bangin syam ga jing stan. Bada bangin syam ka kin ma bhau blai wong suk utau bru suk yang ai pi suk ye ga jing shikri blai jongi ha bangin syam ga jing stan. Partai kala do ga jing sung. Kaya wat kaleng ban yo ga jing suk han rai ka jing suk ba shisha ga don hey. How Jesus Christ. How new blai jongi. Bar nga kwa ban pen EP na ga babel nga siang to bagi utrai na do besdang bau tau yo briu la pelong yo briu bat ubu ye kan jing start ga jing champang ha ga jing ga jong ne ga wong back scam ye kan jing start bat ga jing sian happy ban ga kwa ban penipi ka don ga jing tumu ka don ga jing tumu ha bau blai wai ye kan jing start ni bat ga jing tumu ga jong trai ka long bangin nang ban champang kum no ban jit ye ga ba ne ga besniu kata ka de ga wai habau blai ai ya gani ga jing start happy singapa lena pim bat scam ga jing start lena pim pentrai kam ga jing start ha ga jing jit nin bakla negata daw ni don kam palat ga jing start ban yo ga jing sup ni don di gide ban nang kum no manjit bat ban jit ni don kam ga jing start negata ko jing tumu ga jong blai haba u blai ai ga jing start show briu ko long ba u briu un shem pang kum no ban jit ya ka ba kumno banjit ya ka ba nega besniu ndai banjit di besniu bar ka ba ar ga jing tmu ga jong blai ba ai ga jing stan bangin nang ban shim ya ka rai ban pediang ya ka ba hatam ban kentat ya ka besniu lemdor ga jing stan tenang hi ban shim ya ka rai ta pin kelumar hanai ha ka ba pi apply ya ga jing stan haga no rang ka ba pishim kan omlong ka ba bakla bat kan omlong ka ba do nong menta ka singi ngan hikai gini jingkai kala bandai ka jingkai ba kham jiliu tang ba ngangai utrai ni rap di ep do ka bor jong mun sim ko knang ba pin shempang ngala ju hikai gini jingkai shempang jong ka jingstan la khambo sing na hikai tang ba menta ka singi kan compare na mangan nyat siya ka ba kamjeliu kala day ka poringi bangin nyat siya ba kamjeliu hallelujah pi ango ni em yo blay na marga jingtmu ka ba baga jongu na ka manta jongi ka ba mut habang isnyaw to iya gani habang yo snyaw iya gani ka tingi jong trang isnyaw to ba blay jongi de blay u ba imanjur ba nga ba do de blay ba wai ngi ga jing start na mar ba blay long blay ba ukwa ban kerku bangin syami ke jing kerku amen ne da udon ke jing temu habo ai ke jing stan tengang ngai pi ha ba to gi notes de pentrai kam ki kan long ke jing kerku ko ba kra artali ke jing temu ban syem pang kum no ban jit ka ba bhan ka ba sniu ban nang ban syami ka ra ban pediang ka ba ban kentai ia ka ba sniu tongin ai ke jing tap ti yo trai piti ba don ke jing start ka pensian yo bro habadon ke jing start ka pensian yo briu ka pensyempang yo briu bat ka habadon ke jing start ka don ka nong ka ba kraw ye ka jing ya lenti jongi habadon ke jing start ka pensian tenat ye ka jing im ka jongi simen bat ka jing ya lenti ka jongi nga kwa banoi pi kan nginom do ye ka jing kemen habadon ke jing start ka pensian tenat yangi habadon jing start hanrel da gile apply da jingbi ani kapan diau tapi nga share nga siang to kumukpa hayeng haba apply ga jing start kapan siang tenat hallelujah haba nga apply ga jing start na banta gi kon ki kiti haba nga yo ga jing long success nga yo ba ga jing long success na mar haba apply da jing start na da kapan siang tenat kapan kemen nginang yo bor chichu nega sini amban ngang yaro yo try nega dawler pin pulin nega kita probab kelong kebalai ke dekat ke bakat nyo ke tinggal jong try ke ongkum ni kilenti jong ka ke bomut kilenti jong ke jing start kilong kilenti jong ke jing siong tenat la da pi kwa ban siong tenat ha ke jing jong pi long ke bestan ngim kwa ban siong tenat bat ki pertebat ka pergi rong jong ke pertai hanrangi kwa ban yo ya ga mati ga jing siong tenat ha ga jing im ga jongi da ga bangi yo ya ga jing start no blay ne ga da ko bible ko kilenti jong ka kilong kilenti jong ga jing siong tenat bat kilenti ya jong ka barok kilong ka jing suk kilenti ya jong ka barok kilong ka jing suk
Siapa tu nak dia ni ketiga jong try, amen. Tong in pej akan dikapor, kawe ke bentan dengan ketiga jong try. Haga dekat ke ba kat pra. Ka dekat ke ba kat pra gong lain nong dekat ke pra. Kalong uding ke jingim. Ya ke bersimbat ya ka. Ngahi kai ke ketin ke ba ong ya ke jing kai ke ba ong bats kem ya ka jing star. Nang tahu ada pi bats kem ya ke jing start ke ong ke Bible ke ong ulong uding ke jingim ya pi. Ulong uding ke jingim ya kita ki bersimbat ya ka. Batsuk uwe buwe baro ubabat ria ka. Habang uding ke jingim mudayu. Forever green tree. Ngai pisiang tu kabamut ubum juyap syu. Halagi ayam baro sau teliki ayam ujer ngamsa. Utau dai ding bim. Pikwa ban long kum ta. Dari pibat ni ke jingstan. Pilong uding ke jingim. Habang uding ke jingim kabamut pin malaga ayam pin pu. Pin jernam. Kita telat jong pi kinam yang. Pin pu sentiu. Nang ta pin mi i ki sok ki jong mun sem ko jong blai. Haleluya. Abang amen. Ngam ko aban long ding bayang. Si pang la yang, si pang la mi sla ke bajernam ngam ko aban long kumta. Ngam ko ka jing sikriro kan long kumta. Ni ko bakan jernam sa. Ka jing jong ajong pi ka jing skriblai jongi kan long ka bajernam sa. Ni ko ya kata. Ni kata daw bat ya kata ke justat angga tinggi jong trai. Tengin ngam syusyu siga ba kam jeliu. Hagani ka jenbe ka bementa. Tengin ni payah ni ka por habaga Bible ka ong to bat ya ka. Bat ya ka. Ang bangang bat ya ka. Tama ngan khali ba mi ba si ba hang ni por. Pecil ba me ba mo? Pecil ba me ba? Ba me ba? Bat ya ka jing start. Tabat. Ibat gitu. Bekti. Ibat ni jing start. Emi. Ba me ba? Bat ya ka gitar. Dia we kejing eper. Ang bat ke kita uladon ke tiar te ulayok i ke tiar. Uyo i ke tiar. Utip ru ya ka uyo i ru ke tiar na kata daw habau bat kejing bat kelong kadon jingmun. Kadon jingmun. Tabu biang ba ai ba. Okey. Ngaong i ba me ba bat ke gitar i ba me ba automatic latip hai ke jaka ba dan kata gitar. Harga ongi ba me ba ban ya ka jingstan. Itu ti. Ong le ti dam le hoi. Ban ya jingstan ta kamu ban. Ka Bible dong bas kem de ya ka jingstan. Kumno kengin bal derengim tip syuan kong ye kecing ye ka jaka bakadon. Bless you bon ba me ba ko bless you bon. God bless you. Ngabo ka jingli kumno ngin bal derengim pat tip syuan ye ka jaka bakadon. Kadon api tang ba kumno kengin bal. Habang bat iki jing start dengan lek kumni ban ro miok te namar dengan pelipim dan daya ekti nek dra kumnu kain ban kaban kong ko point jong haga ni kapor ba pinyo ban pide ban tip ban itu yaga jaka haga bagani ga jing start kada bat benta ka sniu try un pensyayangi hai kada amai ro try Dai ke Bible study deh. Ngene ngam sih ke bakam jeliu. Pisiang tenan. Pikmen ba pidan mentah kesni hang ne.
Piyok jingkerku. Pilong ready bangam sik bakam jeli susyo. Tong ini pe ya gani kapor. Ngan kali ga jinggali, hai gani ga jing start ka don ban hangno ka jaka jongka. Kabamut don kam hadu kata-kata yang ikum ki banget bantip ya ka jaka jongka. Don kam yang ki banget ban yo iru yaka. Amen. Bantip ya ka jaka baka don ban yo iru yaka. Kenapa ngin yo ban tak ban bat yaka. Okay, tilong ready? Okay, senapa gani kapor? Aswa bangan po siya benta. Kaba kam jiluang ni, kaba boleh pun pau. Tong ini pulih kendiat nega kitab jo kabangal pulih meni. Nega tu kalunong kaba art pupra. Lalu pin pulih, nega tu kot kaba kat art terkom. Hanrai ayon shem nega jingstan. But hamlo kan jaka jing shempang. Ubriu tip ya ga dor jangkala ne shem ya ka ri jong ke bem ga jingjeli ko ong kam don hanga bat ke duriau ko ong kam don hanga dan bin puli ter ka babel ko ya yunujor bat ki mau ki bagordor bat ki bagordor hasra jong ne ke partai ki baremdor hadu kata lada Ayah kekirteng jong ki mauleng na ki kordor bha ki remdor haka pertahin rai ke Bible ko ong late bang yun dujor bat kan ni jing start yo ye kan ni poi ka bamut kan ni jing start kalong ka ba kordor ke jing start kalong ka ba remdor lena pimpat siau thu ya kata pimdon jing mut ban wa di karo lada ongga di kapo kordor ka remdor to kuat ban syam kuat ban yo namar haba yo ya kata ka remdor ka kordor kan penerus ba ya kai jingim jongi amen perkat suatu ini ngam jelu tangi suangin syong kendian tungi ngam jelu kalong ka kordor tam late ban yu jor ban ka sier ban ko rupa pitip ka jing remdor ka sier mentale le remdor ha harai lada bu Hadu banyak ke juairo, bani compare dengan ni jistat, syong mla te bani nujor, ke jistat itu keremdor. Lada pitip tangi kan ni, kajingmut jong pikan terang ban wat, lada mshem tum long try namar bagalong go bagodor, ngangangas puluh bangga pulih kan ni ke babel ngong try, lada ngam shem tu ngam hun, ngan wat namar bagalong go bagodor, haba yo ka nganga kain du ige baru tamban yo ka ni. Amen. Kana mentoy ke spa ka peu, kana mentoy ke sier ke rupa, kana mentoy ke nam ke buram, hanrai ban yo ye kan ni don't come. Hey dan shemika, hango ka jaka jongka, try, hey. Ndon batip te ubrium tip, kadurio ko ndon hanga. Pakilingilongi wam don hanga. Hey dan syam ya gani pisiau to habong bat ya ka jingstan pihak ban tip ya ka jaka ka bagadon ban ba pihak ban yo i ka ba pin yo ban kta ya ka bantai ke ying ka sem la dam don ke jingstan lo ban yo i ka kentai ka long le no ai ba ka bahabru ana ka don ka ban don jingstan ke jing bahabru ka mla ban yun jor ban ka ni ka jingstan. Hallelujah. Ngan I love Yeshua, you big start. Amen. Nama long bekordor. Habadon jing start the Habru bet. Ngan sepenipi negeri kat Bible. Hallelujah. Haga dekon ke bah arpulai. Haga dekon ke bah arpulai kong. Ublay kay ubasyon to yagalan di jongka, pan mo ubatip yagajaga jongka. Ublay kay ubasyon to yagalan di jongka, ban day mo ubatip yagajaga jongka. Lada pikali ng ngaro ngan aga ansar ngam tim. Nganang batay start hay gadon. Lada pikilingan matay start. Ngahaban siya to yan ang rimjong katingi jong try.
Menurut siapa tu? Ndai berthok hang ni, ubah Moses bertip. Ndai siapa berthok hang ni, David bertip. Lalu piwat dia David orang pimpian ni, bah Moses pimpian. Tambah Aingo yo play baga ang Bible, ublay. Tangi siam terakhir berbuat siam. Haleluya. Dia ublay bas yang tu ia jaga jongka. Negara dah ulah tapi kuat ban siam ia jaga jongka dengan jingstan. Pidei bandon ke close relationship pada ublay. Pidei ban dia long perlok bat ublay teh. Uban ya lami pi segini ke jaga. Ndai bagelang. Amen. Ndai bagelang. Haban siam tu. Ndai ban siam la ya ladi. Wala dengan ada nong ya lap uba keren je ketin uba IG kai piro. Han rengang haban siam tu. Ndai manga. Harai deu blay. Gani kubal ka bang keren rom ndai baker. Harai deu blay. Uban keren je pi ban pentip pi. Hai ka jaka bakan ka jing start ka don. Nemar deu blay uba siam tu ya ka. Ya ka lenti jongka. Bat deu blay uba tip ya ka jaka jongka ai ka jing tap ti yo nu blay se. Haleluya. Tahu ublay jong ide ublay bapa. Terkuat seban hikai yang ini ke por. Okey. Nak kata dah ke ni ke por. Ngai pidang kin mau, ia kata ke tin ke baong. Ana do sedang ngapulih ni kita probab ilal nong lekar bakalai. Suk utau bru besem ia ke jing start. Ong suk utau bru. Ong suk yang ni. Ki besem ya ke jing start. Siang ai bah ite isur kamu duna volume ni mo microphone kap sakam te duna volume bem lele to so hisin tane ben he volume mo ong ban ngadi ko sur jam ong suk uta ubriu u bashem ya ke stan suk uta ubriu bogum no ubogum no Ubukum no? Ubukum no? Tak fit bahag tak su. Ubakum no? Ubakum no? Piku aban Shem. Ban Shem me kecing start bilekum no bis. Shong. Klik ti. Shem jing start lu dengan legum ni? Ha? Ban Shem ke jing start legum no? Ban Shem jing start kum no? Kayak gini. What? W-A-D. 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 Piban hang ni bila ayu? W-A. Lagi kita apa dia pi? Pikir syong ayeng, supaya TV, su order bam, kumbar restoran, handai piwan sini, ban ayu W-A-D. Bible ko ang tasaba suk utau bru bashem ya ka jing stat bat breng hani pisio to ban shem ya ka jing stat ha ban wan ha ban wan ne ka dawa ko ban ong ye pegen ka por le pi kwa de tang ble basio to ya ka lenti jong ka bat u de tang u betip ya ka jaga jong ka ne da ban shem ya ka ta pihak ban wat nengkong ye haswa jong ka jingsa pihak nengkong ban wat yo blay piong ban wat jingsta yo piklet blay konsentrate tangai tai jingsta tamlong mlong amen yo pi konsentrate pelade jingsta ta ke kelet no yo blay tamlong namar dai tang mu besion tho amen. Nang kita dah orang ni kapor ki kong kijong try. Ngakwa ban ajing kermen ni pi. Baga Bible ko nga city naga
Gospel Matius nyolong dekat wat te pinsa suku tahu berubah shem ya ke jingstan wat te pinsa lalu pi wat di ke jingstan dah ke pi bo yo boleh ningkong pi dan ke relationship ke bahagian yo boleh malaga por malaga sni ngaku abang pi na misplace nam pi ke jing ya lenti ke jong pi kan nam bakala nga siyo sen ay nagbantagi babuan kibalay duway ja jingit kano sni kano snem tang ba ka jingwat ka baklem ublay temlong te nga ko abang pi ha ka jing don ringkat jong try ne daw don biya ban don ko close relationship ba try pin am bakala lenti unya lam mo u ha ka jaka baka jing start ka da ai baga kertang ka jong jingsu kan long shusha ka jing ek ka jong abang jong ni kan penginang siap menai ka ban mane kan ban crow yang ka kertang ai baga ne ka kertang ka darung shusha ha ka jonot ka jongi kan long ka hima ka jongi kan long ka por ka jongi kan long ka puram na ka jong abang jong ni hallelujah hallelujah kapa hallelujah kapa Yeshua.